Ngila tre kini ke kam la kum bakhat lai snem ye menta but ka average don over jingi la kum balai pesan la ke ngila penyar ke kom tre kam jingi limbaga services ke bing ai ki tourist tang haki haka sor bat ngila ya ki nong kendong ba peru man la snem ngila nang keu bat ngila nang kwa ban penhe shushu kini ke kam ko bing tre. Ngila sedang ye Little Sunshine Boutique and Nursery House nam Arja Arway bat hakapor bangi sedang ye klamdon kanu ke jing bay pisa ke bahia idon tangi ke jing mut ke jing trang ba ke jing thumu pen orlong ya kini ke kam mentai ngila shna ye kai ke bas kem ngidon ki customer ki buan nakapor shakapor ka kin hun tre ka ba klan bat ru ngila nang kiu na way usnam sha way pat ka thong ki yong i na du asdang ta kwa i upen he ye kini ke kam ki yong i chiki wi wan ki jinla dadak chna i ye ke jing stang katewan em kam i yo pun ku chu i kini ka khi ki yong i chiki yaw ka wat me mat le yo open bha i ye kini ka sap ka wade em lupa i nei te wan yo i open scam ni ka nong rim yang kini ka kam ka wade dap sen i kwa ile uchna but yo e kam ile ye kiwi ye open em kami ye kini ki bot technology kiwa ye open bha chu ye ka kam ka yong i kwa uchna ki ne khalia kiwa ye yen scam chikling hai Haba piladap banseng bat penyeng nong remya ka kam kasin jam ka bobot kalong kumno bopin penhe pensan rengkat ka jingarap ka pabiang ka megapreneur ka de ka rensan tang ba ka de ka jingakop Henry ka de ka rensan ka ba ailat ipi bopin ye kendo iki bre baper bat bopin yo ka jingarap ka ba company kumno ban kan tie ki kam ki jam jumpi ka Megapreneur Startup Challenge ka de ka jingakop banwat ya ki santli ki kam balas dang dalade ban mikmat ya ka jilla Meghalaya ha ka grand pitching segment jong ka Megapreneur Expo Arja Arfusan ka de ka kabu ka bakerpang bat pen pau perthei ya ki kam ki ba ki lasdang ban kendu bat ya kren bat ya ki investors dan ki nong bay pisa bat ban nang kan tiu shu ya ki kam ki jong ki pada pikwa bani shimta kani pidi bande ki nong shong jong jela Meghalaya pidi bande ru ki nong India ki balak palat eka khat pras nem sheneng pidi bande kita ki registered private limited companies tane pidi ban long ki bakloi ban register pihak ban pen i ba katon over fi kala cross eka live san lak sheneng lane pihak ban pen i ba pidon ya ka bor ban yo eka ni de bandan ya ka kam lane ka tiar bala ban pendon kam ya ka team ka bas kem ya ka jing yo anong na waves nem sha away de ban ai kam ai jam ni ki we de ban dan ki jing shna ba thma ya ki tiar lane ki kam ki jong phi pidi ban long ki bakloi ban pendon kam ya ka technology panam pediang ya kinu ki kam ki bay de bat ka kam khai lane ki bay tre shi kani ka de nam ta ki nong seng kam seng jam daladi Nakaleng ka jela Meghalaya on jet ya apsan ngut kinong sengkam ban pitch hakaron ka banwan bat nakini san ngut kinyo ekalat ban mikmat ya ka jela haka Megapreneur Expo Arja Arfusan Nilaya leg bagi jin jenjar mentang ente rengkat bagi jing kersan ngin kentie ke jela Meghalaya Kecil pen ken an da kinong nya iki kali hakari bhoi kala jorbha kabala penlong sendan iki pulet banyo lum silak tengka hapo jong kasigenta kum kejing dan kuna halor kejing nya iki kali klem ki kot kisla bat kejing bombot renti yaki kendon an Ki bor pulet ke distrik Ribhoi lengba ka nongpo traffic branch Lesim kesenjam man IG kaya kebede ba ke jingdon kam ban biang ya ki kot kisla kali habia ek serok ba komjoro ban buram bi kendon an haga batang poch kentai ki pulet ke leyok ban kuna hado silak tengkatam na gitu ke banyak kali krem ki kot kisla bat ki bapen ken ki kendon an haga jing talasi ki kali na do ki kali shimet ki kali kamai ki kali laishaka la penlong halat sericulture haga bala sakilang ru do additional superintendent ki pulet bakmi ya kesnat traffic uba Orville Masar UOC ketenat traffic urubul ali bat kibe-kibe ki officer
Nagaliang ba Orville Masar kumuhya pulet ule tu baya kini kejing talasi la penlong kat kum kejing betha no superintendent ki pulet ke distrik Ribhoi ban perkeng ya kejing penken ya ki kendon nya kali kabakan thopru ya kejing ta iki yong kejing peran kami ki siren bat ki beki bai uba Orville Masar ulong bah banyak ki kali surok dai ban penti kena bandan ki kot kisla ki babyang na do ki license ki kot kali bat ban penti kena ban buram ya ke rukom nya kali kenang bakan embo ha kejing mai ki nongnya bat ki bai ru jo ni kum ka police department ni yat kat kum ka direction jongi sir SP jongi iba phai ngi man ka por banyadan hasurok begini check ikut kisla i check i license i check lada cateted classes ru kadan kungjuru kumanchu ong number ba nanta i ai kan ka awareness man ka por he ni batai hi man ka por re kum phin lap him dasi fin i kum chethe kibun ki kali la se ki mebat ya ka license ti ban pinbyang ki kot kisla pinbyang ki documents na makanika checking khamtam ndi ta hanong poru sa umya mga thai pin salap se sning se banihat ka checking niele janman kaski ti kamdi kanika checking ru kamdi kumanchu ang ban pinjanjari ki padba ngir ngim ko ahi ngi so tho bagane de ka highway kidan kilinti ki brir ki balis Guwahati airport kidan ki lese ki padbar ki babe ya ka pangastam ngi so tho ya kata imdi ngi khaman chini ban pinstam na pinjanjari no no rupat ngi ko atang ki brir lese ki bani apla haba filabat ya khtiya steering pihap simkhia bakato ka kali kade jong fi bat license bat ki kot kisla ki bandan bat fi pimla ban chuan ne ban ong namar mentang ladan ka ni chalan ngan chu check ngan chu plate tang number ngalalap ba filasin si insurance ndakam shu banya wat ai ka kot ai ka tangim ndakam shu banya ta matak ladan lut baka i chalan ti kani di tang ka jikar pat ya ki padba ba sumba banbo ikot kisla lapih nya kaliru nya suki kamdan ke ba phya ban terke ban poyek lada phi jinya step phin poyeng extra tang sans 4 minute ru compare kalau di pinya suki ru athai ka khamba namata kajing bha jingbiat khamtam kini galien jong ni nong poli babun ki accident ki laja menshwa balalap ki kina school ki cross kini alpha school gadan hane kiladon ki accident menshwa tingi kerpat dia baro ki pa mentang yeng dia ngathangi i baki beri ki bawan ki ya step ha dan teng haban pha ka kali ru ban be ka police kali jungi ban be nama ki sange ti kato ka pengi ba ki pa ba lese kidan kata ka jingting ni kimdi bandan ka jingting i kham yeng ni kom ki pulet banong ban penjenjar ne bangin halai phi isu ata mengi check ka kisla lada fi biang ki kot kisla tengah thai phim da kami ban phat ne ban ni astet